Tunginya pai ringkat lembat nga. Syagaktian ke jong ublay ke badan ban keren bat banyatu yangi. Ke kitab ki PROBERB ke lenong ke bakat pra ke dekat ke bersipau. Ke tu bat ke ong kum ni sengapa. Ke kyrteng Trai ke long ke kut skhem. Ubahok upet syaka bat skhem. Para banget ngitip barok kini kelong ke kitab ke balatok haki babon ki bangila ban syam hapo jongka ya ki jing hikai ki bakrau ki jing hikai ki bayar ki jing hikai ki balatok hapo jongka ki bala ban pen bet nadu kelung hadu kena bad hadu rangba kini ke kitab langit bala thok bad la thok yaka daus im ubalong usim ubastat unius im uyo yaga jing start no blay bat ngilak ban syam nau Jacob ika bagaya tu ya kini ka jing shisha ka bau blay uai hau niu shakriu jong u ka shiti ka jong Jacob ka tu para banget ka nong ka baning kong ka dekat ka basan henry la da uno nuru na pi uduna ka jing start tu unpan no blay uba ai kelut ya barok bat ubam kenok ben te on ai ya kata hau henry to unpan ha ke jinget klem da artatin ruem ke shiti ke jong Jacob ke tu shai bat lepen skhem para benget bagade ke jing start ke bau Salaman uyo ke de ke jing start ke bau yo no blay unius im ubakrau unius im ubala ban sanshar da kani ke jing start ke bau blay ula ai po jong u yala ke jong ke hima ke bahe bat ke bayar la tho ya kani ke benta bat ya kani ke dekat ban pen ngau tho ba om dan kyrteng hapo ke beneng bat ha ke kendo ke bakum ke kyrteng ke jong Trai ke kyrteng ke balong ke kut skhem ke kyrteng jong Trai la pen yusrim bat la ong bakalong kata ka strong tawa daga kentien nong way ki ong kata ka jingtay ka bakraw ka bayar ka jingtay ka skhem para bangay barabanga perkat halade shimat ya kani ka strong tawa isngo to para bangay bakalong kata ka jingtay lani kata ka kut ka skhem ka ba omla da kumway pat ban pen kelem ya ka kat bangan ang perkat halade marwe nga perkat para benget yang nga strong tawa pat habang nga perkat halade nga yui para benget yang jingte ka bangila ban yui de ka kmat jangi ka baken jado ila ban sngoto hang ni bakini ki tawa ladangi pet ki de ki jingte ki bajrong ki bahe bat ki bayar hakipor ki bamenshwa kisim ki jusmat bante yakini ki tawa ki balong ki jingte ki ba kraw ki jingte ki ba skhem ki jingte ki ba ki briu ha ke hima kin yo i ya ke jing kraw jong gata ke kenja dan ke jat ke baki kilate
Ngijuyu iru ikidi ke jat jingte la kalong hakishnong bat kinong ba ki ba he bat ki ba kraw. Kam tam haki ying sim ki ba ngiju kam yu i ki ba kum gidi ke jingte. Da shisha ki long ki jingte ki ba itanat ba haduk kata-kata ban pet ki kmat ki jongi. Namar ba shisien balatay ya ki ba kum gidi ke jingte ka nong rim kalong ka nong rim ki ba skhem ki ba la sutiet shapo. Kenang ba haba kata ka jingte kalate iniu i ya ka jing skhem jongka. Kini kitawa na mar bekilong ke bajrong kum talapan skhem batriang ya ka nongrim kenang ba kan long ke skhem. But kum ta ka Bible ka penyesrim kum kini ki strong tawa. But ka kyrteng ke jong utrai. Om tang na mar ba ka kyrteng utrai ka long ke skhem. Henry ka long ru ka kyrteng ka bahalor jong ki a baro. Deheng ni ka Bible kaya tu bau bahok upet syaka bat uskam kat no galong ka basngo kemen para bengek bau nong tho uyu i ya kata ka jing scam jong ka kerteng ka jong ublay bangi mani bat ngi syakri ban penyesrim bat kini ki strong tawa yu i para bengek ya kita ki jing te kilong ka scam Henry ngi yu iru para benget bakat no ka kerteng ka jong ublay ka long ka baskam da shishang is ngo thu sha ya ka to ngilas ngo thu kendiat para benget ya kata ka strong tower kata ka nong rim ka baskam kata ka jing skhem jong kata kekut ke bangila ban sngoto bat kendiat tongin ya pet ya gani ke kerteng ke jong uni ublay jong pi bat jong para benget ublay ujongi udon shibun ki kerteng hakirukom bu bat kirukom khot you Nadu ke Old Testament ni ublay udon ni ke kerteng ke jong u hakirukom ki baper bat hang ni ngan ai ya ki kerteng tang haki lai tili ki kerteng ki bengila benya pet ling bajong gadi ke klip mat banya ngapru ling bajong gadi ke por ke beningkong ke kerteng ke balong ke kerteng ke bengila ro ban sngotu ke balong ke kerteng ke kut ke baskam Ngilak ban Shem ya gadi ka kerteng ke jong ublay ke bagi kot Elohim ke bamot ublay ubama u batang ma u ubalong ublay ubatau ya ga beneng bat ya ga kendo ublay ubapenlong ya ki a baro hagadi ka pertay ke leng saudong bat ublay daga bor ke jong u ulatau ya ga beneng ya ga kendo bat ya ki benriu ya ubriu ubasa bat ubaim hasla jong ga pertay bat kini ka kerteng kadai kita ka kerteng ka bangila ban Shem Elohim Genesis lenong ka beningkong ka dekot ka beningkong ka bangila ban sngoto ya ka jinglong kraw ka jong ni ublay Elohim bat don ki wei pat ki blay na lor jong u kani galong ka kerteng ka bapen i ya ka jing kraw bor ka jong ni ublay halor ki blay baro shu para benget ngini pet say ka wei pat ka rukom khot yu ni ublay bangi mani bat ngi shakri don ki ba khot pat yu dauta ublay ubaga kerteng jong u ki ong yawe kabamot ublay kani kawan nagaktin Hebrew kabakito bat kimot I am the God I am uday ublay uba ngiu i ya ka jing pau ka jung u ya ka bola pau how Moses but uday ublay uba pa you Moses ban let you Pharaoh uba ka plan ka jung u kalong ban pelat ya ki kon Israel na ka jing Syakte brau kabakidon hagari Egypt uday ublay ubakwa ban pelat yaki naka bondage kabakidon ha Egypt ke Bible kaya tu para benget
Moses hak klip mat bau blay khot you blay pa you ban let you Pharaoh Moses ula shepting Henry kwa ban pen skhem balada ki briu kim ngap you Henry kin ngap ya ga kyrteng jong utau bala pa you ong pat ho blay ladangan let shaki bat kin kili yanga utau bala pa yame blay ong baun ong haki bauta I am who I am ngalong ubangalong kata men ong haki I am uta ubangalong baru tahu blay ubapa yo Moses ukwa ban pen snow bau deu blay I am God udeu blay bakrau udeu Yahweh ubalong ublay ha kajing krau kajing ila ban shem Exodus lenong balai rekat bakat lai hedo kat sau deiru kadi kyrteng ka pelat ki kon Israel na kajing long brau pada benget sakawe ipat lingkot ka kyrteng ka ba ublay ubangi mani bat ngi syakri ka balong ka kyrteng ka kut ka baskam kata ka kyrteng kalong haga baki babon ki khot ru you abba ka bamot daddy lani father kani kadai ka kyrteng haga baki babon ki ju sngo tanat ban khot you new blay but dai kadai ka kyrteng ka ba ka pen pauru ya ka jing ya jan jong ubriu bat blay namar ka kyrteng abba chisu hi kairu ya ka jing duai utrai da ka basdang kokpa jongi ubah beneng Lukas katwele nong ka khot ka baar ke tu kani ka kentin ka ba ngila ban sngo thu abba kani ka kentin father kani ka kentin daddy ka baki ong da ka kentin nong way father ka balong ka kentin ka bangi khot yu pau jongi hagado kadai da shisha ka bak pen kemen ya ki babon ki men sim ki ba kordor namar kadai ka kyrteng ka badon ya ka jing snow skhem bat ya ka jing kermen habangila ban khot yu blay bangi mani bat ngi shakri u blay ukpau jongi bat day hang ni para benget ka kyrteng utrai ka long ka kut ka baskhem ni snow tho ka skhem namar kani ka kyrteng ka bangila ban yo no new blay bangi mani bat ngi shakri Chisu khot ya ka jing em jong hiru kum jo bangin pai shu da ka jing snow skhem bolong uk pau jongi ladon ha ka we ka por arngot shikurim ki badang shudep ya ka jing ya tho ka jongki kini hadien jong ka jing ya tho kila rai ban let honeymoon shakaway ka island but kila day ban let shakani ka island da ka boat ka bakila wai ka bakila penkre ban let kumta ha ka jing let ka jongki kila ya da ka boat but hashiteng jong ka duriao kila mat ya ka jing kyo kilamat ya ka jing shepting ka bakrau namar ka eryong ka babe kertlep sakumbakan pen kelon no ya ka ta bot ka baki shong batkat baki dang don ha ka ta ka jing let ka jongki na ka jing kemen ka baki don kalau walam ya ki ka jing sngosi bat ka jing shepting ka jing kyu bat ka jing ting hapdeng jong kabakat kata para benget kata kalok habagapet yalau jong ulok kala ipla penban namar hapdeng jong kabakat kata uni ulok shim lating shim lakyu
Shim don ya kanu ka jing sngo triam hapo jong u kat pakalok ka pet yala di pat kayo baka kala don hakata ka jing shapting da ka kentien nong way ki ong but she was frightened to death kala kiyo la kumbakan sayap no kumta ka ni galok habagayo yakini ki halau jong ulok kala ipla bat kamla klem de kali bat kala ong hatu phim shim la shap tieng mo uni ulok haba usngap yakini galok baga kali komta ula jubab penban yala ka jong kalok uong kumni hatu ladanga ngan bu ya kawat lam hakerendang jongpi kumno pin sngo habang ngambu ya kata kawat lam hakerendang ke jongpi hatu pim ting hatu pim sngo kyo hatu pim sngo ya kanu ka ban pensir bat ka ban penting haga jeng em jongpi kini ke lok ke sngo pla ya kita ke jing ong ke jong tau lok kala pai shu bat kala ong ye di ke kentien lada ka wat lam ke don haga kti ke jong pi shisha ngam ting wat lada ka jing yap ke de ban wan ru namar ngatip baka wat lam ke don haga kti jong u bangala ban shania hadien kini ke jing jubab ke bagan ka lok kala jubab ya lau jong ulok uni ulok pada bengat ula jubab ya kini ka lok u ong ya karu ya kini ke kentien kum ju ken kalong u ong uni ulok kabut ka bangisang mga bat mapi ka don hakakti jong ubangila ban shania bat ka kyrteng jong uta ubangila ban shania kalong ka kyrteng ka ba misngo skhem bat ka kyrteng kalong ka kyrteng ka bangila ban sngo thu ba ka kyrteng ka jong uta kalong utrai ubalong ka kut skhem niulok ulong long kat balong ja kat baja lada ki jing kiwan ki ba kam kraw ru le se ki ba kum ke eryong henry ngilong skhem namar ngitip ba ka kerteng jong u ka kyrteng jong tau bangisania kalong ka kut paskam kani kalok para bengat kala dam kok siu mar yo sngo ya kita ke jing jubab ke jing ulok bat kala yam para bengat namar ka jinget ke jong ka kam skam ke jinget jong ka kam don hau tau blay ubangila ban shania uba ka kyrteng jong u kalong ka kut ka baskam bat ya ka ba ka bible ka ong uba hok upet shaka bat uskam kani ka penpau pada benget bau niu lok ujong ka ukup ya ka jing long kabakup ya ka jinget kabaskam kabakup ya ka dur kabaka jing hok ka senshar haga jing em jong u ublay ukot yangi bangin nget bat bangin shania kumbalong uniu briu kabaka jing shania jong u ka long hau trai ubalong ka kut baskam para benget bi jonga shanu ga jing nget jong pi bat jonga hang no ga jing shania jong pi bat jonga bon sin ha ga jing em jongi ngitang shu i ki eryong ki bawan ha ka dur jong ga jing pang ki bawan ha ka dur jong ga jing ki bangi mat
haga jing im ke jongi haga rukom giba per giba mangi shimet haga long renyeng jonga jing im jongi ngia kendu ngia syam ngia mahat ya kita jing giba ngemla ban batai shimet ngia mahat haga rukom giba per kat banginang im hasla jonga ni ke pertai le se kita ki eryong ki wan haga dur gaba ngia syam giba ngemla ban batai Uniu beriu ke jenget ke jong ke skhem habu yu i bagi ka bot kan sekelon no utip bagi ka bot ka ba usong ka don haga kti jong tau blay ubabat ya ka bor halade ublay ubasenshar ya ka beneng bagi ka kendo baru ni ublay kuat para benget lingba jong ka subject kuak ya pibat yang ngaruh bangin kup ya ke jinget ka bangi pen skhem bat bangin kup ya ke jing hok ban pet shoniu blay namar ngi sngoto baga kyrteng jong ka long ka kut skhem bat ka kyrteng ka jong niu blay bangi mani bangi shakri ka long ujisu Niu beriu pen skhem para benget. Kini ke jingja ke kot rut yengi. Bengin kup ya ke jinghet. Bengin kup ya ke jinglong riu belay ke bashisha. Ke baka jing hok bat ke hok ke senshar haga jing im jongi. Namar ngim tip hakanu ke kelip mat ke benginnya kendu ya ke eryong haga jing im. Hendrai niu beriu utip. Baladakan ika lieng, baladakan ika bot kan ngamru. Kadon haka keti, kejong ublay, uba kyrteng jong ukalong kekut peskem. Baladakan ika bot, kadai banyat pat syashiliang ru. Uni upen skem yalade, haka taka kyrteng, kabadon ya kabor, hapeneng syajrong, bada kendo syatibian. Ublay kot ya pibat yang ngapa benget. Bengin yat ringkat lem baru ni ublay. Ya kaban IT bat pen scam ling ba jangan ke subject ukot iki babon ki men sim ki ba koridor ban tip nak ke nok pai jangan ke sngi baga kyrteng Trai kalong ke kut ke ba scam pen scam yaladi haka bangin pen scam haka jinget baru kot yangi bau ba hok upet shaka bat scam blayung kerku nakam taka burom jong amen